Ïaroh Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Te kane ka video nga la leh khnang na ka bynta ki kynthei kiba kwah ban ïeh jrong u shñiuh, hynrei phim lah ban ïeh jrong. Nga ruh mynshuwa ngam lah ban ïeh jrong, tang tang shu jrong u la hap, hynrei peit mynta u la sdang jrong. Te hynrei u hap hi, tang ba um hap kein haduh ba ngan da hap ban khap kum ha ki por kiba la leit. U shu hap kumba dei hi ban hap, namar lada khlem hap ruh kumno hi, u hap hi ban hap, tang ba um dei kein ban hap dusmon. Te hynrei ha ki por ba la leit nga hap shu khap lyngkot, shi khap lyngkot, tang shu jrong khyndiat hap khap noh, hap khap noh, peit ngan pyni phi ki dur kiba nga hap ban khap shi khap lyngkot. Te peit mynta pat phi ïohi, nga la jrong katne ruh ngam donkam re ban khap, te nga ainguh ïa U Blei. Te nga pyndonkam da u henna bad u powder ïong, bad ka umphniang pynjah ñiewlieh. Te ki don kine kiba la pyndonkam u henna ruh bad u powder ïong ki dang hap hi u shñiuh namar ba ki sniew shñiuh palat. Te phi lah ban pyndonkam da u henna bad u powder pynsangeh jinghap shñiuh. Kiba la ïarap pat tang u henna bad u powder ïong, te leh beit da uto, te kibym ïarap pat da u powder ïong bad u henna, te ka mut leh da u powder pynsangeh jinghap. Te da dei kiba mih ñiewlieh te namar donkam beit phi ban tah tu powder ïong. Te da dei pat kibym mih ñiewlieh lei ba shu hap shñiuh beit te tang u henna beit bad uto u powder pynsangeh jinghap namar ka dor ruh ka dei kumjuh hi. Te ka mut u ïarap bha kein ban pynsangeh ïa ka jinghap. Te ngam ong da ba phin shu sangeh noh hi mynta mynta. Tang ba man la u taïew la nang duna, duna, duna. Kumta kein phin sa lah ban ïeh jrong ïa u shñiuh jong phi. Te nga pyndonkam beit kumta, te ka shampoo ruh nga pyndonkam beit kane ka shampoo la jong. Te nga la theh kum ha ine i bilor ba kham heh, nga la kynruh haduh ban da phuh sabon. Nga ïoh pat kein nga sa sleh khlieh pat. Te kynmaw barabor wat ju trud da ka tyrsim. Te ki trud da ka tyrsim ïa ka khlieh, ka hap kein ka shñiuh. Te namar kata wat ju trud re da ka tyrsim. Te phi lah ban trud da u khulom, phi lah ban trud da ka snat kaba ngi ju ai, ka snat kaba ïarap ban mih shñiuh kloi. Kato ka ïarap bha kein. Te lada phi leh kumta phin sa ïoh khiah kloi kein. Te hynrei ki don pat kine kiba shait trud da ka tyrsim ne em ïa ka khlieh jong phi. Te ka pynlong ban hap shñiuh. Te balei pat ba phi pait pynat u shñiuh jong phi? Ka daw ka long phi kynther lane phi khlaiñ eh da ka jaiñ. Ïa ka towel phi shu khlaiñ kumto, leh noh hi kumto. Wat ju leh kumto ruh ïa u shñiuh kein da ka jaiñ. Lane wat ju kynther ki pait pynat kein ki shñiuh. U shñiuh jong nga da u la jrong katno katno ruh namar mynshuwa u la jrong shuh shane. Tang ba dei ba u hap nga khap, nga khap noh kein. Te naduh ba ai pat U Blei ïa une u powder, te nga la lah ban ïeh shñiuh kumne. Te nga ai ka burom sha U Blei. Te u shñiuh ruh u jrong kloi bha da phi tah kane ka umphniang ñiewlieh lane kane ka umphniang, aïu, umphniang mih shñiuh. Te da phi kwah ban ym hap shuh u shñiuh jong phi, te phi lah ban leh kumta kein. Te phi lah ban pyndonkam da u powder pynsangeh jinghap bad u henna, lane phi pyndonkam da u henna bad u powder ïong, lane phi pyndonkam tang u powder pynsangeh jinghap ruh. Te lada kiba ïarap tang u powder pynsangeh jinghap ruh la ïarap hi. Namar itu i para jong nga i pyndonkam beit tang u powder pynsangeh jinghap. Te ngi pynmih shibun ki dawai na kane ka jaka ka jong ngi, ka sabon sait khmat kaba best, kaba phi lah ban sait khmat man ka sngi, tang ba ka dur jong phi kan ym stir kein. Te ka mut, ka dor ka dei 50 tyngka. Te ka sabon sleh khlieh ruh ka dor ka dei 50 tyngka. Te ka umphniang pynjah ñiewlieh ka dei 500 tyngka. Te ka dawai ktha ka dei 220, ka dawai pangmat ka dei 170. Te kine ba pangmat ki hap pyndonkam lang bad powder, hap pyndonkam lang bad ka dawai ktha bad ka dawai pangmat. Te da tah ka mut da pang kane, phi hap tah lang hi kane namar ka sa ïathan. La tah sha tu dawai ktha kumto. Te tang na ki mat ki mat pat em, tang na ki mat ki mat ka mut kine ki mat khohsiew lane ki mat sohlah kumta. Ka mut, kylan da katu ka dawai pangmat katba na kine ki bynta pat ai beit da katu ka dawai ktha. Na phi pang ka syngkai ruh kumto kein kylan shuwa da katu ka dawai ktha. Te da dei ba ktha tang ka dawai ktha la biang. Da dei phi pang mat pat phi hap pyndonkam lang baroh ar tylli. Te ngi ai ki sunscreen ruh, te kiba ïadei ki ïadei nga tah da kane. Ka best ka sniedoh, ka meh beit kumto kumjuh hi da phi tah cream kum mynstep, phim donkam ban tah arsien laisien. Haduh da miet beit, haduh ba phin da sait khmat. Te katu ka sabon sait khmat ruh, sait khmat beit tang shisien shi sngi la biang, mynmiet shuwa ban thiah, mynstep pat Sait tang ka um la biang, sa tah kano kano ka cream kaba phi shait tah kan. Te ka mut, kita hi ki dawai kiba ngi pynmih kan na kane ka jaka ka jong ngi. Te u shampoo u dei 120 tyngka. Te u best bha u shampoo ruh. Te u henna u dei 50 tyngka. U powder ïong u dei 200 tyngka, tang ba um dei re ban ai kumba ai u henna, u henna te phi hap ai lut baroh khoit kumto. Te don pat kiba kwah pyndonkam tang u henna, ka mut ki shu khleh beit tang da ka um. Kumto ki pdem beit baroh shi miet sa tah pat mynstep. Te don pat kiba ong kong long em da nga khleh pylleng ïa u henna, long da khleh pylleng. Ka best bha, phi lah ban khleh da ka pylleng ne phi lah ban grind da ka kait ruh, khleh lang bad ka kait lane bad ka pylleng ka long hi, tang ba utu powder ïong nga la ai shibun bha ki khymbat hangto. Da phim ai shuh kito ruh u lah bha te u shñiuh jong phi. Te don pat kiba kwah ban tah tang henna, kim kwah ban tah umphniang. Te shisien shi taïew pat phi hap tah hi te ka umphniang ban bha u shñiuh. Te lada phim lah re ban tah shisien shi taïew ka umphniang ruh, arsien shi bnai sa tah kan, da phi kwah ban tah henna shisien shi taïew. Te ka umphniang sinus ruh ngi buh. Te kine kiba bym don shñiuh ruh ka ïarap bha kine ki umphniang pynmih shñiuh jong ngi kan. Te une u dawai ñiuh lieh te um dei ban shu khiah noh mynta mynta. Shi snem kan shim por beit ïa kiba leh thikna kan. Te ki bym lah shah re pat kumto ba ki tah tang ka umphniang ba u paw beit utu ba lieh. Te ki pyndonkam bad u henna bad u powder ïong kan. Te kiba ïoh lad kin thied katu ka rainar. Katu ka rainar thied tang da kaba rit ruh kan. Te u kham khiah kloi da phi leh ha utu u rainar kan. Te ki bym pat ïoh lad ban thied rainar, phi pyndonkam shuwa beit da utu u prek kan uba ngi la buh hangto. Te sa leh kumta, te ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Ïaroh ïa u Trai.